Mynta sngi ngin ïa shet na ka kpoh dohkha, te nyngkong duh ngan ot ïa u phan. Te mynta ngin ot sa une u piat. Ngan ot sa une u sohsaw khyndiat. Te mynta nga shim sa une u dhania. Te nga la ot kumne. Mynta ngan sliew noh une ka dieng, nangta ngan pynkhluit kane ka karai. Te kane ka dei to ka kpoh dohkha ba nga mut ban shet. Te ka umphniang nga la theh kumba ar shamoit. Te nga la ai u sla kyrpad, une u dalchini, u sohmangken tyrkhong, nangta u sohmangken im, u sohsaw bad u phan. Te mynta nga la king bha, nga la khleh lang baroh, nga la king bha. Te mynta nga la ber u sying bad rynsun ba la dep dung. Nangta sa king bha. Mynta ngan ber sa une u shyrmit, kum shiteng shamoit bad u mylluh katkum ka jingdonkam. Ngan king biang sa shiphang. Ngan ber sa u jira, u garam masala, u red chilli powder. King biang sa shisien. Te thep sa ka kpoh dohkha. Sa king bha, khnang ba ka masala kan rung bha ha ka kpoh dohkha. Ber sa une u sla dhania ba ngi la ot. King biang sa shisien. Tak noh shiphang kumba 5 minit ei ei. Sa shet shuwa shiphang, nangta hadien 5 minit sa plied biang, sa king biang. Ngi hap ban king haduh ba ka dohkha kan lawit lut, ka kpoh dohkha kan lawit lut. Te ngan ai um khyndiat khnang ba kan ih bha ka dohkha bad phan. Te ngin ïa tap shuwa shiphang. Te ngan at sa une u elaichi khyndiat khnang ba kan sma u bih. Te ngin tap shiphang, ngin ïa shet shuwa kumba 5 minit ei ei. Te peit mynta ka jingtah jong ngi ka la ih, ka la ih pang, te ngan ber sa une dhania na jrong, ka umphniang ka la mih shabar, ka mut ka jingtah ka la ih. Te kumne nga shet ïa ka kpoh dohkha. Khublei shibun paralok, te phi ruh sa pyrshang shet kumne mo.